Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ha ka 23 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2009, kawei ka ïing ka la ingkhong khoit hadien ba ka ding ka la klang kynsan. Hynrei don bok pat ba ha kane ka por ba jia kane ka jingpluh, ym shym la don briew ha kane ka ïing. Kane ka jingjia ka la jia ha ka shnong Barato, kaba hap hapoh West Jaintia Hills District, kaba la jia kumba ha ka por 2:30 ka nohphai sngi. Bad ha ka por ba pluh kane ka ïing, don bok ka kmie jong kane ka longïing, ka Kong Rikmenlang Lamin, ryngkat ki lai ngut ki khun jong ka, ki dang leit saitjaiñ sha um. Ïa ka daw jong kane ka jingpluh ym shym la lah ban pynthikna, bad ïa ka ding pat la lah ban pynlip noh da ka jingïashim bynta ryntih ki nongshong shnong kane ka shnong, ba kynthup naduh ki rangbah bad ki samla kiba la lah ban pynlip noh ïa kane ka ding. Ka kseh ba ïong rim. Ba ïong rim ïoh phi nong. Kini ka ïong ïong kini. Ka. Ïa pyrtuit ka tu ka. Ka. Morning. Tore. Ïong ka bego. Ka Yon Saba. Ka Yon. Hini sa bru ki. Oh, hini. Hibra. Ka kurimu ka ïoh wa chong hini. Ka ïoh ka san morning.